Haswa pan sedang ka video bag ngakerpat ya pi ban pin subscribe ikan ka channel kenang ban pin yo iki video ki ba pher na kan ka channel ko bi tu kan ki mat ki ba nga siam bat nga ngalap ka jing im ka jonga ba ni ki chenrang em wow woi ba chisin bangi ki chenrang ki bala jengai na kelok jengai na ki khon ki ti na senang yang kalak mah dengan ya keren hang ne video ngan itu pikat kum ka jing siam mah umdai bangan keren ya no umdai bangan bisini ya no te kat kum ka jing siam ka jonga ngan keren han ke video ngan itu pi mar ba balai ba isaj long kum ne ba ja kum ne ba ni ki senrang subu ladang ni ki senrang lek bela sari nong wei lek bela sari nong wei ba don hi ki lek sari nong wei lek bela sari nong wei la sa jangai na kalok teng pandang la sa jangai la sa slam se jing bela se ki jing bela jing tri ki jing pi la da ki tri kino ki kam kino ki jing bela ro da bela mistri ne bela ki menteri sarkar ketur kedik kam ka jing bela jong pi ma ngam ong ba ya no mar ba balai ni ki senrang em kat bangi dang klan kabor bagi dang la bantre ban kata ha ka jing im jungi ubreu don be hi ki jing tuna mene ki jing laj hane hatai ba balai ba nak kita ki jing ba ngaong epi ba laj ne ki jing laj hane hatai mar ba teng usenrang haying ni senrang haying la don la kalok la don la ki khon saying undala wan sejing bal undala mi ne sinong lek bala la sa slam la sa jengai ngalok na ki khon mar ka don be hi to ka jing penthame yanga ya phi iwe pa iwe omla man la ya ta hoj ka de hoj long kam ta ka jing sha bat ngala siam hiro pat don hi ki perlok chonga ki ba long kam ta haying kalok ki khon la don te kat ba cha da don sa jing bala pat la da kali ki paralok ne ki nang woi kin tresnong ki breu banat to ka snong ka ba phisa bala pi ong ban pat don lok pat don khon ba saying pat te onda kumta kamtam yo se kat kum jing siam jonga jing mut jing perkhat jonga yo se tu ki bru ki bara don sri no we ki phun samla ki lang samla arngot laingot yo le se ki tu ki bru ki belong kum ta yo le se ka la da udala lek phai sayeng teng kalok kam don hi kita ka jing pan pau ta ka jing ik u ban mar ba ula lek bala la ula mi la ka jing bala ul thumu da ka jing ik ban wan phai sayeng pat ki khon ba kalok te poi sayeng pat yu la sekin ong o isi yo ne i bang mar ka don hi kam sim ka jing sukta ya la ujong lok te yala ujong lok mar ngakren kat kum ka jing siam ma omdei bang kat kum jing siam kat kum ka jing yo i jonga ya kan ke video ngam tho ngam bat ngam kren ya no ngat na tho ngakren kat kum ka jing siam jonga kat kum ka jing yo i jonga bat ngam thu kerteng hi ya kita ki perlok kita ki bru ki ba ki long kum ta ki bala kum ta mar ma bun ubreu man la uoi pu breu udon la ka jong ka jing im la ka jong ka jing mut jing perkhat omla ban don be kaju ka jing mut jing perkhat na baro ubreu undon lang don lang kaju ka jing mut jing perkhat udon la ka jong ka jing mut ngangan mut ngan don jing mut bakom ta tuwe ngadon ba jing mut bakom ta uwe badon ba jing mut bakom ta mar de na ta kadau nga ong phi hane ba balai bas don kumne yo se ngakren hang ka video mar ba bun ngayu i bat ngalap ba ki senrang ru
kidon him ta usenrang dah oj hadu kesing jinglong temen udon bej hi katu ke jinglong do baga jing kwa brai jing kwa jong kado bat hi pen trang jong kado mar hadu da temer mar usenrang hi te juwai khon mar ngi ki chenrang juwai khon oj ka kan the ka wai khon ka kan the dala wai khon kala duna hi ka jing kwa brai jong kata kado jing kwa brai jong kata ka mensim man penhun ni te ban kwa brai ta kado te ngi usenrang em hadu da temer ni don bej ta ka jing kwa brai ne jong kado jong ka mensim mar baba balai ladang ilet bala syarino we ne syano la sa jengai nak kalok ada wan saying kalok pi se kalok kom pen pau ta ka jing i ka pen pau bam ihun bam imon bam ibang te dena ta kadau ba kisenrang ni sapoi ban yat tam chawai nalor jong kalok bat de kentah hiro lada kalok ne ya la ujong ulok lada penpau la ka jing i ka basisa la penpau da ka jing i ya la ujong ulok bat totip ba utau ulok la hi ban ya tam ne ba ya laj na phi jong na kalok te mà đến nào cái đầu mà u lại thép mình xem ya to kolok ba udon mà ngang don hakajing im junga bat jong phi lada kalok kamnang hi ban kro kamnang hi ban kjor kamnang hi ban kro ban pen ik yala ujong ulok udon hin kamen sim ka ba chalendet udon bin hi kamen sim sabalan sakaha ha ka ba lendet kamen sim ka jong u hak jing mut jing perkat jong u ne jong phi jong a don be mar la laiwan se yeng teng ilok im pen pau ka ta jing i im don ta kam sim ba i ba kren kro ban i pat den ta kadau ba ulok usala ban yai tam yai tam yai laj na phi yai kan thei bat sawai telada kalok ka ba ich sisa wan ulok na kijin train na na pat ka ik pat ka burom ya pat totip uta ulok unamla ban klet ya phi da le ro thep man sim ya phi nga dei la ban don hir kam sim bong engan ibang ya katai engan kwa ban yo ya katai engan kwa ban yo ya kato don kum kata ka jingmut namar kam sim kalate ya ka jong kalok ya la ka jong ulok la da ka kan thei ru ka don kum ta kam sim kum ta ka jingmut ulok ru don kum tu kila ya te kum ne kila ta kam sim ka don ka jing ya te ba sebab kum ne la ban ya tam ne ban ya lada kalok lada kamla ka ban ik ban kro ya u ne ya ka to tip ba une pelai senjor kum to don tang ha khmut mulumala te de na ta kadau kan ba usenrang ula ban ya tam bat nalor kataru pat ki kan thero hoj lada usenrang lada unu senrang don kata ka jing dawa ta ka jing long do jing ko abra jong ka do ya katu ka kan thei mar kan thei ka don bin hi ka jing ko abrai na ka jing thame pan thame jing ko abra jong ka do na kata ka dau hi ba ki kan thei ki sapoi ki ban chai tam la ujong ulok mar ba balai ba utu ulok mla ban penhun
don tak la man penhun la dang ikan akan naru ka poi hi uput ban chạy tam man chạy lại te den ta ka da perlok ngam da bon tin than te ngam da kren da thôi no ya kan then ya senrang là đã don cái dinh thut ya nó cùng chơi ya nó cái cái tiền cả bằng kran manta xem ba vật nằm xem ấy xem ba map yang ngam perlok mah mar nga kran kat kum cái dinh lap chunga cái dinh xem chunga mà balik ki perlok chung mar nga xem ki perlok ki chunga ki ba long kum ta teng kalok ke iru ulok tang yai tam ki dang yai lại nalor jong ulok nalor jong kalok de story mah de lalor jong kalok te pat tang kum ta perlok khoblei sibun khoblei si hajar ngu